นี่แหละbre las scratch ga ikli Ini dap daga jing sosi ke bakrau ha ba ni la duk lut ye gini ki jing tung ki jing tep ni aku u so sau u presiden ba u so mungkin ba tunjur ki ki ba ki jing tung ba malu mala ada ni dap jing sosi ke bakrau ha ni ki sing la dap daga jing kermen ba ni la sedang ban ban yo khai ki ni u chur jongi kantam ha gini ki sing badan gini ka lockdown khag bang nang perkhat bang nang yo ini ka bam kantam bang yo su ik ban lik bala nang perkhat ban yo ik ni chur ban yo di khliat thang soi ban yo bam Enri haba menimit ngila yo ban ini pria ulah ban ulah len shop ini chur jungi ban ngila duk minta ngidan hani khapur kum bisang nong rat ndak bagi sisi bakrau teng cepat ye ki nong mikmat hak ba kin ya sulem ban no lem guci yarap kum hakane khapur ka jenjar hak ban duk i ka ban di no chur ingin rap ke songu ka bakrau ya MLA ubala lahir kaki menem step ya ban pe ye kane ke cepat ya iba in no lem gucing yarap nang bani nak ban yo gucing yarap ke kumjur koi kaliang ai kudai di media ke lawan ketik ban pe lem ni ki chu tap chu Kajing kala kensan jong kajing long jing man jong soin beneng haki tan jong po kala pendu jing kermen ya ke pe ba nong rap henin ka singi ha ka por man singi kajing shit jong ka singi ka long ka ba e bha bat kensan ha ka por kum ba phra ba ji e janmet kawan kajing be jong ka eryong kajing ther jong labba bat kajing bom jong upria hakeleng ki benta jong ka than nong po kane kajing kala jong ko sun beneng bat khamtam kajing bom jong upria kala penlong ya ki babun ki chaka rep jhur rep so jong ki pai ba nong rep ban mat kajing du nong bat kajing sha penjulor ki benta ha ki than nong po ki bla jur bha kajing julor ki kentup ya ka maudiang baro ke area marngar paham sim paham lapong bat kwe de ki snong ki ba marjan menta ka step nagaliang jong MLA ka nong po constituency uba Emerald Bons harangkat kajingnya sendran lang jong uba maujam makdo ubade horticulture development officer jong kari boy district kilalej ban jurip sya ki te ki jaka bat labru bagi nong rep kingat hak apot jong ka jing du nong ke bagi marep jong ki kila julor bat dulut nakaliang jong uba komandar sang pliang ubade presiden jong aseng kinong rep jong kari kasi jantia da kajing sokya une unong elamru ulawan jongo bat poi haki jaka rep jhor hanong po nadu nanong ba shlong ka step ni yo alat ban jurip ye ki kanto kan teli ki snong ki bala ngat ha ki sha len shop ya upria ban ha kal air menit nomor kata kanika jingja ka balawan ja ki snong po area ka bo kentup ye ki snong nadu ko mansim sa mauding tadi snong ge bahaba po area nang ta kanika marngar area nang ta chitanya muang sigui di Jaka po jong gari boy di kani ki jong shop jong upria menimit kalong ko bejur tu kata-kata apala kata sibun ya ki jingtung ki jingtep jong ki nong rep ki jongi kala kata ru i kato ni ki long ying ki bala pe ki tin ba ta na kaliang jong kum nong mikmat akan ka step wan ban pe dalade segi snong care ban lam ale jong mikmat ban ki na ko ta ban access ya ki jing dot kam de pa ki jing du jong ki snong bat ki pai ba ni baro ni don i pa mau makdo na ko leng horticulture i bele rap access ki dong ga benta ha ki jing trelang bat video bat ki gram sebang ban ya access na ta na ko leng jong horticulture bat ni la batai hi ya ki snong ya girang ba snong di jongi bikin ai ke jing trilang na ga benta ban lum yi kerteng jong itu ki baladu yi jing tung di jongki bat ha ju opor ban mention ya ki jing tung bat ya ki jing he jong chaka bikin submit ya kini kloi kat bala sa horticulture department ban ha ju opor ya itu ki longjing bikin submit sa po office jong video jong umling blok nam ngin la ban budin ban penio ya ki jingarap kat bala ba ko juko por na galyang jong aku mu MLA ru ni sim ya kene ka kabu ban yarap bat ka de sisa ka jing don kam na ka benta jong ki pai ba nam sok snong ki jongi aku bana galyang ga jong aru ni de kat bala ban pe i galat jingarap badi na ka benta ki long ying long sem ki bala du ki yin aku jing len sok jong pria bagal air ba aku juko por ya ki para nong rep ki jongi ki bala du i ki jing thung ki jong ki khamtam ni tip ngi nang yai lang ba jong ka ne ka jing jinjar baro ko we ka ri ka jela ka perthei baro ko we ya ka ab ngi nang yai ha pedeng ka jing khang snong la ni ka ne lockdown
apa bun ki jing ki paj ba kan ni tendu ke ni sung thu kan jing wan dun shop jong priar ko long kum manang pen jinjar chuchu ki paj ba nong rep jung kam tam jadi gini le kar bala ban pej ki lat jing rap bat bangi da kerpat ki paj ba ru ya ki nong rep mungkin ni sya kinang persang ni ban pej ki lat jing rap kat bala ban rap na ko ta ki nong rep ki pej ki jong Iwan hang ne nak liang jong ka seng kinong rep ka bangi ai ka tengka Hills Farmer Union kani ka seng ka don ki sinat rikam habro kwat ka wei ka me klia ka tup cha karong hil te hadin bangi la yo jing tip ba ka don ka jing julor ka jing hap jung fria ba jing julor ki marrep jing kinong rep jungi ne hapo maudiang tentang singi lawan ila yo I sisya ba ka don ka jing hap fria ka balapan julor ki marrep ka jing du nong ka babon kilaban pej nuksa kumune pej ni so saw di bedang im kumne dan reina ke jing hap jung peo la paj do kumne tikini kala julor idon tang kowe ke jing kerpat berkata kalong ba man usnem ke judon ke jing hap pria ke jing kerpat ke jungi long ba nakliang jung man kapor habadon kum ke jing julor ki shnong ki rang ba shnong ki jupun krea ikiles jong kitu ki baladu no dan rei kum ke nuksa ngidang lek paham siem mencem snem ngilong meeting ki mari bela julor nadu men husnem bela ada pro kimyo ka jing yarap ke jing kerpat ke jungi kum ka seng kalong ba menta nak leng jong ke sno hang neru klapun kre ikitu ki ba ye ki kerteng jong ki long yeng ki bala syap julor ke jing kerpat kalong ba pin pen poi ke jing yarap mar lada kam ai jing yarap supha tho kai tang ke kerteng kinong rep katno ke jing julor kalong kam kai na ta kadau ngi pha ini ke kubor syukur sokar ba ke diban ai ke jing yarap syakitu ki bala syalan shop kenang bakan long ke jing yarap malumala ikino rep ki baladu daki hajar kum kanuksa hakani ka lengkha bakat ne PUI jingmi jung so saw ka jingmi lenti gino rep kalong kumba prapo hajar ringka dari menta kinum yo syu ya kata lada kamla ban siu kata ka prapo hajar ro daga jung gomen rei kabaya rap te kila ban ai ndian soi ru tamba ka jing kepat kalong bakin subhaban ai kata ka jing rap kumba ki sinong tau kila tristom ke jing kre ikilis